Ha ka jingïalehkai ïaknieh rung World Cup 2026, fourth round naduh ba Asia, hapdeng ka Oman pyrshah ïa ka Qatar. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid khlem lah ban pynkhih jar naduh ba sdang ka jingïalehkai haduh ba kut jong ka jingïalehkai. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Indonesia pyrshah ïa ka Saudi Arabia, ha kane ka jingïalehkai ka Saudi Arabia ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlip ïa ka Indonesia da 3 la 2. Bad lyngba kane ka jingjop ka Saudi Arabia ka dang jan ban ïoh rung World Cup 2026. Ha ka jingïalehkai ïaknieh rung World Cup naduh ba Africa, hapdeng ka Central Africa pyrshah ïa ka Ghana. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Ghana ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlip suk ïa ka Central Africa haduh 5 la 0. Bad lyngba kane ka jingjop ka Ghana ka donkam ban jop ha ka jingïalehkai ba khatduh jong ka, khnang ba kan ïoh rung sha ka World Cup 2026. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Djibouti pyrshah ïa ka Egypt, kaba dei ka ri kaba la ïoh ban rung lypa sha ka World Cup 2026. Ha kane ka jingïalehkai ka Egypt ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlip ïa ka Djibouti da 3 la 0. Bad ha kane ka jingïalehkai u rangïalehkai ba kynsai jong ka Egypt u Mohamed Salah u la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka Egypt. Ha ka jingïalehkai FIFA World Cup Under 20 Round 16 hapdeng ka Colombia pyrshah ïa ka South Africa. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Colombia ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlip suk ïa ka South Africa da 3 la 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Paraguay pyrshah ïa ka Norway, ha kane ka jingïalehkai ka Norway ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlip ïa ka Paraguay da 1 gol la 0. Bad ïa kane ka shi gol ka Norway ka la ïoh ban thep haduh ka extra time, kata ha ka minit kaba 116. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Japan pyrshah ïa ka France, haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid khlem lah ban pynkhih jar naduh ba sdang ka jingïalehkai haduh ba kut jong ka 90 minit. Bad dei hashwa ban kut ka extra time, kata ha ka minit kaba 120 plus 3, lyngba ka penalty ka France ka la lah ban pynlip ïa ka Japan da 1 gol la 0. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka Nigeria, ha kane ka jingïalehkai ka Argentina ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlip suk ïa ka Nigeria haduh 4 la 0. Bad ha kane ka jingïalehkai u samla ïalehkai jong ka Argentina u Carrizo u la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka Argentina.